te pej menta kini ki badon ha kene kada bor kide ki titter khang ka bang alati na klau bang amud ban sna dawai pej bhang angej ba phila ban itu kum kine ki bun bahasa klau ngi ti ya ki tit batsa shed dawai chua bangan shed dawai ya kini ki tit terkhang ngan sai pen khuchwa khnang ba ka dawai kan long khoj ngam juli si habang shed ya kana kono dawai ngada sai ngada pen khuchwa khnang ba ka dawai kan long khoj kamdon kono ka jing jabo ka jing jaing henrei kan da long khoj ginong di dawai ru kindas nguhun bat kindas ngutenat ba ka dawai ka long khoj judai banda shed la ka shed namar ki dawai kan bat kila bandon ki khendau kila bandon ki pumpum ki jaklia habangi wanra na klau don kam banda sai don kam banda pen khuj bha khnang ba ka dawai kan da long khuj sisa ju dai ban ai la ka ai ka dawai ya ki brew da ka dawai ka ba khlem da pen khuj te nga da le khuj wa ngan sai ya une tor khang khat tu ba undak khuj ha don khendau su don jabo su te ngan sa ot andang la ot ngan sa shed dawai te ngan ye thu ye phi une thiter khang uya dai ya kine ki kentai ki badon sis ha ovary plakon ki ba set banai ki ba su boy banai bat ki bom don khun nga shed ya une shed lang ru bat ki we ki ken bat ki be dai na kamta kini ki kentai ki ba don sis ki ba su boy banai ki ba set banai ki bom don khun shed ya ki ne ki dawai kan bat pasadi ngan itu pi lada phila ban yaine katkum kakus ka bangala bu ya ka por papi habanti phila ban yo jingkoj na ka jingpang ka jongpi lada pidon sis don kam bandi katkum ka por bang labu ngan itu pi ya kini ki ba dangrit ngabu por kumba lai banai ya kini ki bala kham he ngabu sausan banai ya kini ki bala he bhangala ban bu kumban riu nyo banai ro amar usis umla ban jam kumne chis tang chisn shim asen shim ulong ujing pang uba kham uba kham bat por te tang kini ki bala ban sha ban ap ya ka por ngani thu ipi kini yo jingkoj na usis rei kini ki bom ya sha ki ba chuan shim kai shisin arsin kimla ban yo jingkoj na usis tangan itu ipi nga bu bai da ka por ngan pej katkum ka jing system hare yakine ki ba su banai ka ba su set banai te ki kham kloi kine ladang idi tangkat to kane poru kila poi banai piang kila jam ka jing su kham tam yo sis ngong ipi ulong jing pang ba kham ba khambat por ditang ki bala ban sha ban yai ap ya ka por bandi ka dawai katkum ka kus ka banga labu kin yo jingkoj nausis dan kamban yaisha lada pikwa ban jam ban koj nausis pishat ya kini kitit terkhang uyarap ya kita ki jingpang ki uyarap ya usis badon ha ovary badon ha ga plakun jungpi uyarap ban penjam uyarap ban pendujaj sendon bat pinom tutsu ban yo kun nda philai koj nausis lada phikwa ban tip kita kwi ru ngan sanang pen ngan sanang ring video ngan sa pen ru ya kisla ha kapor bangale chaklau hanrei don ki por banga bun kam ngam yo ban lek dala dehi ngasupha ha ki brew bakin lek wat bakin wanra te ki wanra ya kisla ki wanra tang ya ka dawai ki wanra lada ong wanra sni ding ki wanra tang sni ding lada ong wanra tang ikithit ki wanra ta kithit te ya nu thit terkhang ro dai banga lek wat hi nga pha brew te ki wanra tang ya kini kithit te ngaru ngam yo ban ring ya kita kisla dengan pen tang ya kini kithit ba udai terkhang ki dei kithit terkhang te andang ala yo por ban le chaklau ngan sa ring ru ya kisla kum kino kita terkhang balong dawai yang ini ki kentai ki ba donsis
ki ba su poi banai ki ba set banai bat ki bom dan khon te lada phikwa ban kli jing kli ro phila ban kli yang ha ka komen bat lada phikwa ban tip ya jaka ka bang ai dawai ro sngob ha sapun yang dengan ni thu ya phi ka wei ka don hang ne ha yo nong stoin bat ka wei ka don hang te ha jan selong ban tip kham bnya phila ban phun yang ha ne nombar an riu khnai not khnai du sau ar nyau lai nyau an riu khnai not khnai du sau ar nyau lai nyau sngob ha sapun ha ne bat ngan sapu ru ya ne nombar ha ka description pasapek nang tu titang kan ne ngangai ba phila sngob thu khub lai chibun